Jan Miet. Shwaban Paj ki khubor ki babnia ini page shwa ya ki mat bekongsan. Penshai ka sarkar jala bagajing tmu ya rap pensiu tulab kam dei ban kini ya ka board chongki Autonomous District Council. Da ka ba mudoi sha ulam phang ki yeng dorbar thau an ki jala dawa ka seng Congress bat bendu ik jinglong MLA chongki saungut ki MLA chongki chongka ki balakin tiap seng. Ong Menteri ke sarkar uba kermen shela badai bantau da ka an ke bating e ban pensitom iki ba khayi drop kintu iki samla ban penbernia hikam kilan net bat ban light na udrop bat rakhi ke jala Meghalaya ya ka National Sports Day da ka ba pen ko purom iki nong ele kai bat sam ya ka check sheki nong yo jingmentoi leng ba ka scheme Yes Meghalaya ki khubor ki babnia ka sarkar jala kala penshai bagi jingtmu jangka ban yarap pensiu ya ka tulop jangki nong trei ki Autonomous District Council kalong ban pensting ya ki council na ka jingkerdu pisa bakan kini no ya ka board jinglong lai luit jangki council unong aiktien ka sarkar MDA ubalong ru menteri ka sarkar uba pualing do ula penshai bakani ka dei tang ka jingarap sngaubha bat kamdan kanu ka jingate ban penkala ya ka board jang ka council Kumban shipan kan mau ke ken huan ki menteri kala debru banthau ya lightly ki sub committee ki ban yakran bat ya pliu jingmut bat kini ki lightly ki council hashwa ban shim ya karai ka bakhadu ban pentre kam ya kani ka jingthmu katkum ka jing ong chang ka sarkar la shim ya kani ka sinjam tang na ka daw ban kershan ya ka jingkadu pisa chang ka council bat ban nom thut ka jing pentulun ya ki kam hapo ki council do also depends on the support that the state government gives them, the revenue share from minerals, for instance. So we are interdependent, and in this case, wherever we find that the ADCs are about to reach a point of collapse, we would like to offer them a lifeline, and this is the lifeline that the cabinet has offered. Kaseng Congress henin kasngi kalabu jingu jor sha ulampang ge yeng dorbar thau an ge jala u Thomas e sangma ban pendo no i ge jinglong MLA jong saungut ki MLA ka Congress ki ba lakin tiap seng no kata uba Gabriel Walang uba Charles Marngar u Dr Celestine Lengdo bat uba Ronnie V Lengdo ya kani ke jing mudoi lawan ban ujor da u secretary ka MPCC uba Manuel Badwar bat lapdiang ya ka da u commissioner and secretary ka Meghalaya Legislative Assembly u Andrew Simons kaseng Congress kala ong bakani ke jing tiap seng jongki ka pentlot ya ke jing senchar paitba bat kila dawa badai ban le AA no iki mador. But we're fighting this because we believe that the law of the land should prevail. Yeah, so we're filing it, and now since Ronnie, who was the previous petitioner of that case, had left us again, so we thought like it would make sense to refile the entire thing again. So because it's a cascading effect, right? So you have one MLA who left, and second, and third, and fourth. So it makes sense for us to file because we believe that democracy is at risk. And secular, whatever practice that they're doing is definitely against the constitution of the country. Menteri ka sarkar uba kermen shela ula ong badai ban pensitom da ka bating e yakinong khayidrong kani ka jingkren chang u kalami na ka daw bala sakhi ya ka jing nang kiu chang ki kam khayidrong bat hadien ka jing pentre kam ka sarkar ya ka dream mission ula ong ba khnang ban yakhun ya udrok dan kam ka an ka ba e bat ka jing asnok tilang chang ki khun samla uba shela ula ong badon kam ban pensilor ya ki samla ban pen berngia hagi kam ki ba pen mentoy kom hagi jing ele kai kilan met bat ha ka tre ka kta khnang ba kan laj ban gop how drong not something where easy to tackle because drug is something where not only Meghalaya is fighting for against, the whole world are fighting against, which is very difficult even for Meghalaya too. But still, together, nothing is impossible. Ki MDC kaseng VPP hapo gajingalam jong uba Andrew Shulai kilalet banyakendu ya u Deputy Commissioner ka West China Hills halor kaching penslam jong ka DSC bat ka MPSC ban penlong ya ka examen thungkam
Uba Shulai ula ong bakani kajing penslam ya ke examen kadai na kadaw kajing tulot trekam jongka office bat kajing bom penlong klo ya ke examen kan sakta ya ki samla ki badai hok banjo ya kam. Ula ong ba na kaliang kiseng Tremont ngau baru kiladab ban ucor halor kani Henry ka sarkar ka klemle ai. Uba Shulai ula ong bagi kun samla ki bawat kam kim dei ban shusha pendu yala ka hong tang na kadaw kajing bom biang kerukom trekam jongki office ki badai kmi. Ibat hiwe klami audisi to awagan ni ka konflik yang dates jong da DSC o PSC. Os nya burom ini udap MGR di NGOs ki da raise ki issue. Da hadin itu da raise ki issue ngam mud a boy wa njok hegi the boy to ko tarik. Ni ko tarik da handrai mana phone spot jadi spot DC office ong kim change ki ya ki tarik. Menteri bakmi ya katanat ki kam jungok kai uba polling do ula penbena ba kajing trei banchna pen itanat ya ka khandailat kan sedang no tang mariakut kani ka ayom liur hakaba ula kentu ya ki nongshong dukan bat ki nongshong madan ba kin ya trei lang ula pen tiknaru ba ya gajing jong ki nongshong madan ha ka than jail road an sekran hadin bala deblut kajing pen kenria ha ka benta jong ka khandailat Uni Menteri ula ong ba hadin balada banshna pen itanat yin sayo I ya kadur batamai ha kanong ba. It's a very massive exercise being planned, and we already have arranged funding, and we look forward to the post-monsoon period when we will actually be able to start work on the ground. And you will see a totally new look Kandailat. Menteri katanat ki kam jungok kai uba polling do ulamaham ya ka Tourist Taxi Association halor kajing dawa jongki ban perking ya ki kali ki banabar ke jela da ka ba ong ba kum kani kajing ya ki jongki kan sakta kala lada gejala Assam kan pentut ya ki nong shong shnong ka Meghalaya ban let shekikat lingsun ki station rail bat ki hospital ki badon ha Assam ulapen kan ma ba ka committee balalam khmat da uba Cyril Vidi dengdo kala de ban pen pau ki jing sngeu khia halor kani bat kentu ba ka association ka dei ban ya pen bet ya kani ka kam da ka bawan sha ka miet yakren uba lingdo ulaong ba ka policy tray kam jong ka sarkar kalong ban pen yar ya kilat ai kam ai jam na ka benta ki trai ri trai muluk leng ba katanat jungok kai bat ban pen pauru ba ka sarkar pedeng leng ba ka prime vehicle scheme shen kan sa ai jing arab biang sa shispa tali ki kali na ka benta ki bom dan kam dan cham katanat revenue and Menteri Bakmi ya katanat Revenue and Disaster Management uba Kermenchela ula banjur ba dan kam ban pen biang ya kinala ki bapaka knang ba anla ban wengi kajing jong kajing shlei hagi surok bat kajing sakut jong jabo hakinala hadian ba ula sakut yala diru hagathan berni hat na kadaw kajing shlei ula ong ba gajala kadai ban panjing mut na kisnong kumno ban pen biang ya kinala ki bapaka hagi jaka ki bala ban le uba shela ula ong badai tang leng ba gajing pen biang ya kinala ki bapaka bakala ban penduna ya kani gajing Actually, flash flood yesterday. I also traveled from Guwahati towards Meghalaya. In between, we stuck in the traffic more than 1 hour. So there are some parts where we need a proper drainage because that flood happened on the road. So that shows we need some kind of drainage. So whether it's feasible or not, what kind of drainage can be done, I don't know exactly. I'm not an expert to mention about this, to comment. But I have a feeling that if we have a proper drainage,
Kiseng Draymond ngubha bat kinong shongshnong kiladawa badai ban sange no mardor ya ka kamshna surok jonggajala Assam hadu ka thain langpi katba ampat la ban pendep ya ka chingpen bed ya upud usam kani ka kanhun kala ledru ban ya kandu ya Deputy Commissioner ka West KHASI Hills ban penpau ya kani ka jing sngo jongki habakren shakilat pathai khubor urang ba shnong kashnong mausikar uba ti nonglang ula ong ba kenamaila dikinu ki kampen roy jong ka sarkar Assam ha upud usam jong ka shnong katba ampat deb ban penbed ya upud usam naga dorbasno jong ingila don naga resolution ba ya kena kam walangi ya kendo siru la kalong kumno ya kini ki development jong ka Assam minam sasu nang nesi kemar orchid hordang minam sa mamar ba kajingle jong ki kila penpau ya kajing ben breu bat kawai de kim ken breu yangi tede na kata kata ngirungin yale ado bakut Menteri Sarkar uba Kermenshela ulapan pau ba uslap ulapan thut ya gajing maramat ya kasurok ba National Highway 6 bat gajing bam lasha jengkipat ba kalanang bu jing e shu uba shela ula ong ba ki kontraktor ki mat jing e na kadaw jeng uslap bat gajing bam ailat jengkipat ba ban pendep jana ya kakam kumban shupen kan mau kayeng kashri Meghalaya High Court kalak hukum badai ban maramat no mardor ya kani kasurau bat kabut din ru ya kajing ya chong kajing trei maramat. Yes, when it comes to the traveler, it is a concern for all of us. It's really difficult for them, but I cannot blame also even the contractor because as of now we have seen in East Chadia Hills most of the road are cemented. They need to do this cement topping. So by doing that, it takes time to get dry to heal. Kaseng KSU West KHASI Hills Unit kalabu da gajing ucor halor gajing deheng kali kebajer ha kashnong maulangren nakadaw gajing penlong ya gajing Yakob kwai dok kha hakni kashnong kaseng kalapen pau ba kum kini ki chaching Yakob kiwan ra jing e ikipaj ba bad kalakan turu ikibor badai khmi ba kadai ban bu deki kendon ki ba perking knang ba kanam jiashu kum kani gajing jia nang ni shakman Kaseng FKJGP South West KHASI Hills kalapan jing penchai na u Deputy Commissioner halor gajing sateng jong gajing tei ya ka Block Institute of Education and Training ha kashnong sakwang kaba gajing chingai san kilometer na maukerwan kaseng kalapan pauru ba kani gajing tei kala shu sakut lapras nementa unong yalam kaseng FKJGP uba kenes nonglan ulaken tu ya katanat puli puthi bakan shimkhia halwar kani kakam khnang ba kanlong gajing mentoy na kabanta kinong hikai ka South West KHASI Hills District ya kani ga jing tei kaba blak tei nadu kisem ke momen suai kani ka Block Institute of Education and Training kabang liya yok man ya kendu yo DC kalong bang ipan jing syai bede ya dei bagani ka jing tei nomor la su I kongreng kumni kaba haduk mentam la ban pendem tena kaliang jong aseng hadin bang liya kendu yo DC juba khmat jongi ba ngampat don jing tip AA habi ya dei bagani hari wa kularu khmat jongi bangan simkhia kumbajulong manlausnem laraki ya ka National Sports Day ha ka arpukandai tarik unailar kum kadak banken mau burom ya ka lingku sngi kha jang unong ile kai hockey bapau nam kari Major Dhyan Chand ya kani gijing rakhi lapen long ha keleng ki benta ha gajala menta kasngi harengkat ki program bapher Hanong ba Shillong lapen long ya ka program bakerpang ha State Convention Center ha ka ba lapen kuburom ya ki hinriangut ki nong ele kai ki badon jingduna ha ki department bat ki balayo khur ya ka tak maksiar ha ki jaching ele kai bapher la sam ya ki check sha ki nong yo jingmentoy ha po ka scheme yes Meghalaya habakren shakilat pathai kubor menteri katanat Sports and Youth Affairs uba Shakliar Wajri ulapen pau ka jingmen bagi nong ele kai ki badon jingduna ha ki department kilayo ka jing itu bakerpang
Hakawai pat kabenta hatura ka District Sports Officer Southwest Karo Hills kalaraki ya kani kasngi da kaba penlong yi gijing yakop mare marathon kaba 10 kilometer na kabenta kishan rang bat ki kanthai. Associations, even the athletes of our state, the sports lovers of our states can vouch for that since 2018 and especially in these 2.5 years that the sports department has grown a lot in our state. Mentangin pe yi gijing long chingman kasun beneng. Hatura kajing kriat kalong khat khandai degree Celsius bat kajing shet kalong 8 degree Celsius. Kajing sngam ka hau menta kasngi kalong prapo a na kashispa. Haba pai pat chenong ba shilong kajing kriat kalong khat khandai degree Celsius bat kajing shet kalong 8 degree Celsius. Kajing sngam ka hau kalong prapo na kashispa. Kajing hap slap kalong khat pra millimeter. Kat ba hajowai kajing kriat kalong khat khandai degree Celsius bat kajing shet kalong 8 degree Celsius. Kajing sngam ka hau kalong prapo a na kashispa. Kala bandon kajing hap slap bat kajing tiet uperthat ba malumala habun kicaka hatura shilong bat jowai. Shwaban poi sha kabukut chong kathuk khubor in pet biang sashisian yakimat bakongsan. Penshai ka sarkar jala ba kajing thu ya rap pensiu tulok kam dei ban kini ya kabor chong ki autonomous district council. Da kaba budui sha ulap lampang ki yondor ba thawan ki jala dawa ka seng kongres ban pendu i ki jinglong MLA chong ki saungut ki MLA chong ka ki balakan tiap seng. Ong Menteri ke Sarkar ubah Kermenshela, badai bantau da kaan ke bating ban penshitam yaki ba khayidra, kentu yaki samla ban penbernia hakikam kilan net bat ban light na udra. Bat rakhi ke jela Meghalaya yaka National Sports Day, da ka ba penkupuram yaki nong ilakai, bat sam yaka check shikinong yo jingmentoy, leng ba ke scheme Yes Meghalaya. Te paralok katungila poi sha kabukut chong kathuk khubor jingi menta ka janmiet hadu bangin dai shyambyang bat phila shai ka sngi khublei phi baro. और जीवंत लोकतंत्रों के रूप में